ngengu play bing yo bing in galat mengin syakri men penon bro me kyrteng keju nga khot lang ye pi baroh mengin shimantang ye rwai me ro kyrteng keju play ai bang di kapor kolong kapor mengin ai ke ye ro ke jongi jongi shagu kum ta khot lang men ye stok ti lang rwai ke ji rwai komong Lapbah Jingkyrkhu ngiwan ko trai hapreng jog Lyndgdoh jikirman kum tangin leit man kerpat akmat jomblay ke jing rwai ko pila ban shem de ke jing rwai ba ars pa pro pun rio ba ars pa dai pun rio ini shem talang kin sawan Lapbah Jingkyrkhu kumbala kula rutrai ayom syong pengakin wanru bau nong penem unai Lapbah Jingkyrkhu ngiwan jingjau jinggis nei laju Lapbah ngikirpan kilsawan Lapbah Jingkyrkhu mensir ki prilban pedim keleng rilo bak ritoru ai baun shlei mensim Lapbah Jingkyrkhu ngiwan jingjau jinggis nei laju Lapbah ngikirpan kilsawan Lapbah Jingkyrkhu hangi tu tejur atrai mentangi terang bat ngiwaju Lapbah Jingkyrkhu to ai Lapbah Jingkyrkhu ngiwan jingjau jinggis nei laju man tiu Lapbah ngikirpan kilsawan Lapbah Jingkyrkhu atau ai mentangin man mentangi Lapbah Jingkyrkhu menta U Jisu ngiwan Lapbah Jingkyrkhu ngiwan jingjau jinggis nei laju man Lapbah ngikirpan Lapbah Jingkyrkhu ngiwan jingjau jinggis nei laju man Lapbah ngikirpan aku ai everything in why so jin why bang kabangin ong try you want khmat chome try you want ban ai ngo emeng you want mat pendem ya ledi khmat chome ko try but scam yengi baby way kom ta khot e ping ya rwai lang so jing wai Lord I come to you Lord I come to you let my heart be changed renew flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away.
Spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfold in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your Spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, Lord. Hold me close. Let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your Spirit leads me on by the power of your love, and I will soar with you. Your Spirit leads me on by the power of your love. Trabe Yasha Jingwai Jingiaseng Baga Jingi ka jome ka long ba khlaim bor si sha utrai bangi la on shania tang santi ke jome ko trai ha parthei sanong in pai trai ha parthei sanong in pet trai ndon jing sok ano don stang ke jingale suda trai ha kani ka por ko trai ngeit kan long ka jingkyrkhu ingi baby we ko trai ngeit ko trai kan rat ba ke bingi le ba ke bingi mani en ka por kan long si sha ka pdiang ha kmat jome ko trai ko trai bi e bon na pdeng jongi ki ba mat ing nu khyang jing pang ki ba bon ko trai ki don ki ji stom ka ha ka met ki joki ko trai ki don ko trai kan rat ki balat laj no ni khyang jing pang re ka jing khuslai ka te ki ko trai men pelaj ko kita pelaj trai sa silya ki ko trai ki sngi ki por ki pen i sa ki dam ko trai ba ka jing wan jome ka nom slam show trai ka jing wan ka jome ka ladan hat wit par hajan e ko trai ni don kam man ai ti radi sheme ka por padang sa shem ko trai ki jingim ke jongi te Jesus ni pan amen.